ki nongtrai ka JHADC hapok kalama jong ka Gentle Hills Autonomous District Council Staff Association Joai mentakas ngi kila penlong daga jingsong kelain mengor harengkat ka plakat haplau jong ka office rekam ka JHADC nadu kapor shipau buje mestem kani ka jingbom bansi ki nongtrai jong ka JHADC banmi Shamadan kalong kum kadak man penpau ya ka jing sosi halo ka jingbom patyo ya ka tulop jongki kabalakot shadu shipau benai lenter nadu ubnai no opera arja arpuar hadu uni unai lur arja arpulai nakaliang u President Jong Kaseng Uma Johnson Portman ulaong baka association kalashim ya kani kasinjam ka banungkong Jong ka jingyaki mentagasngi kum shibanta ban pen i sya ka perthei halo ka jingsha e thakan ben la shipau benai lenter menta lada ka sarkar kam sngam bat kam shim ka jingkit kle kaseng kam man se ban shim da kwe pat ki sinjam hakini ki sngi ki banwan da ka bagantu ya ka sarkar jala bakan pelait no ya ka baha jongki ka badai ka tulop ban pendap ya ka jingthan uloong bawat nakaliang jong usembut menteri rang ba ga jela umas nyau balang dhar ulawan here dalade hapo jong ka JHADC ha ujamang arja arpulai nakabanta banya phileu jingmut lang bat ki MDC bat ki officer halor ka jing ka council khamtam ha ka baide bat ko tulop ki nong trei Henry kani kamshem la urlong hadu menta kani ka jingshem jing ki nong trei ka council kalas dang ban mi naru usnem arja khat kendai bat kalanang ye beteng hadu uni usnem arja arfulai laong uma porman lembung ke jong yang ne kalong ban penpau ya ki jing skosi ke jong ni sya ka sarkar ba bale kam pelai lut ya ka pisa jong ni ha ka juk kapor kenang bangin la ban yok telop regularly bat bangin nom sofor ha ka bayade bat ka jing dom kam jong ni kum kista kene kalong ka faster hadin kajing bom seisok kajing kula kani kalau ka fast step mentapin pelang beros ni mentale ngin peni kung ka kubor sya ka sarkar tangkung ba katukan nepor taray hadin lai bije ngila mai ni hapan pe je ka office namar ngi je ka office nimla ban syu jendat je ka office upai ba buwan bandon kam hang ne bandawa ya la ka jong ka hok ni kloi ban ai namar kata ngiru kum ki nong trei ngabuk ke jingkar pak rahmat ke sarkar baske ubha kumba ki pai ba he ki khun hi kari jantia baro ka distrik baro ar ki distrik jongi yes bat wes jantia ni trailang hang ne ni dawai la ke jong ke hok bat ske ubha sarkar ban siu dep ya ke dius ke jongi da ke baburam na kerpat jur ya ke sarkar jong ko sarkar me khalia jong nyau ske ubha pelait no ya ka dius ke jeng namar ngilatkan skumman sia tengilong ken ki berap ram hagi babun ki bentah khantam ha ka bayadai andala duk ya ka telop ka ji ka labu lepai ngi hagi bang ka bumut ka dun ka bang kam sini kamla syuban airun bat dei namar ketahi balap bangi lagi ya perkat lang badai ban sedang no ban pentau perthi bangi ru ni dei jibriu bat ngimla syu ban syak dengan
sa lajan baro sisnem. Klem de kerandin. Balada dawa yin khot lang wat ye ki klik nang susar nang ne sakhaman. Nak daw kan ke jing bom yo tolak jangi lada dawa. Bangin khot wat ye baro ki klik nang susar. Ki badon hapok kerilum jain tiahi. Yin hapan apil. Syaki nang senang be ki jangi. Ya mentah usnem naduk pas dang jong nang usnem yin pat yo bat kendiat hi. Yin pai sya ke Ariel. Ke Ariel jangka Fifth Pay Commission nyimpat yo tang 10%. Haduk utang. Kebemut. Baya ke Ariel. Ngatarai ke kinong tri sarkar barok kini yo. Mrai nyipat hang ne nyimpat yo. Tang 10%. Kata ke dei we. Hagi jingi dei bat ke DA. Kelak skop. Habaka Ariel keempat nyimpat yo. Kebemut. Kadi eru 4 yo. Ka increment 4 yo. Ka increment jong kari MSP. Kajing kala bu khmat. Sin balam yo tolop kamut kajing kala la sertap. Ya kajing imbaro sirlian. Katang katharai kungki briu pilas kau tu kajing Namar ngilei kumbangala kren syuan duk menne. Wat ki bang ro kim syania syuk ini. Kumbaju long haki bejis. Haki por ki bang mencuba. Ladang idon kam pisang ilek sekabang ya apply loan ban lek ini kita. Haka baya dai bat ka jinglek pode putih haka jingye dai bat ki kam simet ki jongi ki ba harukom. Ki ba nyihiru ngimla syuk ban batai ka e jing dun kam hiyo. Tingilong ki badap biang. Hendrai hadin kan dengan krisis ke bang ilaman mentah. Kabuk jing ingi ngam sekolah syuk ban batai kat nu kata ka jing jar ka bang ilaman. Kum kinong tre jong ka kamsen. Kejingkular naduk benajun kanriu terik untuk kumba pilayo ihi ba o deputy chief minister buram jongi masnya bahalang dhar lawan ai jingkular ini la ai ni kata syuran bad ha kata kejing khmi unti ya kata kejingkular jong deputy chief minister nila sokmen niyak nila ya pengkrep ba kata kejing kemen bangin yo ya kemen lang kumbangi ya lum kumne kumba piyo lada ka sarkar hi kan clear ya ka dius ko jangi baro na try le sela ban kan di jing di isyas ko ha bi